Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Hadin shisngi ba katanat pulit kalabut din ya ka jingja ba bret I khunlung badangkha ha ka kali kit ñiut ha ka dongshan mari lum syam ha ringkat ka jingya trailang bat ka dor bar shnong lala ban pin ulong ban wat sabun. Na kaliang ka dor bar shnong lum syap kala shania ateli ha ki bor kaan ban le ya ka badon kam. Shushu na ka khubor jong ki pulit kaya thu ka pasture beat house kala yai trei banti benya ya kate ka kam la kubur ki balle ya kate ka kam las dang lap ksai ban na kaliang ki pulit kidang ap ya ka kai phon na ki doctor hadin balade medical test ka khubor na USP ka East Khasi Hills la pentip ba ki pulit kidang tohkit ya kate ka kam namar ka ba bread khun patip kat nusnem kala yo balada dei ki badang hapo khatsan hadu khat newsnem hap don kam da ka counseling but hap bu ha ka jaka sa jong ki khna kat kum ka jingithu na ki pulen.